Lang bagi Magic jong Messi hake last minute kram lim ka England. Wala ka England kalatam lepas shigol lang baga gol na Gordon kata hake menit ke basan pun rew. Handrai seu Lionel Messi deka Magic jong u kata hake menit ke prapusan ula asis. Hake bau Enzo Fernandez ula tep ia ketika gol bal asis da Messi bat ban penpai kala ia ketika shigol jong ka England. Bat hake menit ke bakandai pu plus ar asua ban kut ka jingilakai Lionel Messi oleh Sabiang ia ka Magic jong u kata hakaba ula asis Sha Lautaro Martinez bat karwit sendan da ka comeback ban pelim ia ke England bat ban rung Sha ka finals jong kani ka World Cup. Lionel Messi ula dep luong pa ba kani ka jingilakai jong u bat ka England menta ka sengi ha kani ka semi final. Kalong ka jingilakai ka bakar pang ha ka jing im jong u namar ka dairu kasin ka ban nongkong i u ba unni kon persya ia ke England kamtam akum kani ka jingilakai ka badika semifinals ha kani ka World Cup. Bat kum tahiru kum ba ulaong ka jing job jong u ha kani ka jingilakai persya ia ke England kala long sya kata ka bakar pang namar ha kani ka jingilakai Lionel Messi ula karwit da art liki asis bat penkut sendon ia ka jingya ilti jong ke England ha kani ka World Cup. Leng baki niki art liki asis ba Lionel Messi ulio ha kani ka jingilakai. Lionel Messi ulio hadu kat art liki asis bat long ro kumu all time most assist ha ka history jong ka FIFA World Cup.